that we will have to fight. Umintri rangba ka jilla ukan rat sangma udkhat ka cabinet ka jilla iba kermen shilla but ki wedi ki nong ilam jang ki seng san perthei ba pher kila ai ki Jingkhublei jang ki shaki pai ba nong shong shnong jang ka jilla hagas ngi lekmen Christmas ukan rat sangma ulapan pau ye ka jing kermen ba kani ka ayom lekmen kanwan ra ye ka jingmen haga jing em jangi baro kat ba iba kermen shilla bu MDC ka tura ubanat marak pat kis ngau kermen bakani ka ayom kemen kan wanra ya ka jing suk bat ka jing pahu pahai ha ka jing em jung ki brio baro. Dear friends, on this joyous occasion to celebrate the spirit of joy and harmony in the comfort of our near and dear ones, and as we come near to the end of 2023, let us all move ahead with hopefulness. As the story of Jesus teaches us, Christmas can be the start of great things. I hope there are many great things in store for you in the coming year. I wish you peace, love, goodwill, and all the other blessings of Christmas. And I wish you hope as we step into the new year. Have a Merry Christmas and a hope-filled new year. Ngashim kanigalat ban Jingkhublei Christmas besuk berkemeni pilang baro kinong shong shnong jong ka 6 Claret constituency bat kunju jong ka jelahi baro kuwe. On this day, I want to wish each one of you happiness, love, peace and joy. May the newborn Christ, our Savior, bestow upon you and your family all the wishes that you have wished for, and I wish blessings and peace to each one of you. Merry Christmas to all. Umintri rangba do